ki atlet ki kan hon bakan thop ya ka jentru bat ko ed kila long kila do ha ka Lamphang ya kai football ka Ri Bhoi League arajar arpuar ka balapan long da ka Ri Bhoi District Sports Association ha ka jinga kon final ka balapan long ha ka khat khandai tarik risau ha madan ya kai ha Shillong Umdihar ha ka te sngi lawan ban pynhap pyrda no ya ka te ka Lamphang da Lamphang ka yeng dorba thawan ka jela uba medba lingdo ha ringkat ka jinga don lang por MLA ka mauplang uba deiru uklor ya kai football ka ri uba Eugene Son lingdo uba Mineral Bonds im MLA ka nongpo uba Jason S Maulong MLA ka Umsning uba Balajit Rani nalor ki wei pat ki badai ki noyalam Jong district haba phai ka te jinga kai final ka Ri Bhoi League ka jinga kai kala don ha ki ar banta bakan thop ya ka General League balaya khon hapren ka ed persha ya ka kinjon umran football club kat bah ka Super League la ya khon hapren ka Gentru Sports Club persha ya ka Nong Thmai Football Club ha ka jinga khon ka General League ka ed kala penlim no ya ka kinjon umran Sports Club ha ki minute extra time da ki shigo la not kat bah ka Super League ka Gentru Sports Club kala penlim no ya ka Nong Thmai Sports Club lingba ka jinga shot tie breaker haki po snem ka football hakani ka jela ka jongi kalakiu henrai haki kini kaptu katni khia snem kala herbian kadon ka por ba na ka jela ka jongi idan kumba Leit ki club kibla ya ni banyak kun haka I League kata kadai ka snem ka ba kerpang kisam ki ba kerpang na mata ka football hapo ka state ka jongi kum ki khana ki samla baju lakai ni so thu ba ketu ka kapor ka bala play kala lebih ya bon ki khana ki banyo ban pini ya la ka sap ka phong ka ki tang national rai hapo kari India hi borok wai kum ka jala nya long ka wai hi ka jala ka bala ban pini ki khana samla ki blayo banya khri limti ban lakai na bata ki klub kiba pera kari buat kumjo na kari henrai kapasusi kalong ba tang hapo ka North East na try nila banong kadai ka jala ka balai kena ka basaw ka peni ya ki player ki bani khun hakini klub kiba pera ngamong ba ngimdan kasap ka phong henrai kasap ngidan Kamansim pagkajing Tristom Viduna. Tengah ay kublay kamtam ya ka RBDSA. Baki penyaj ya ka league kejongki. Baka ne ka league kumai kita nado shispa arpotli ki association kena ki club ki badan benta baka RBDSA. Sika play kalat ya buon ba kena jong kane ka than. Bakin mi ban peniya la kasap ka pong ha kane ka lumpung ka Super League baka General League. Tenang ni ki kena pat ki yo kum ka club ka ba yo ay ka nam job ka Super League nanget kade ka club ka bani ya kun ako ka Meghalaya State League bat kani lingba kani ka Meghalaya State League kini ki kena jong kani ka thai ki yo banya pini la ka sap ka phong bat ki kena jong ka jela na bro ki we ki association balong affiliated bat ka MFA tengah kentu kamtam ki samla ki sport club ki beper ba sopa naik keran din na so thu pe kendu ki chinge ki beper tak jing pinya jong ki club ki jong pi hendrai yaisha yai peteng kalau wei kanong ka pernai ba kenturu kumjo ya ka RBDSA bakal league kadai banlong manla usnem ada kali kalong malau snem ki kena jong kani ka than ki don kata ka jing kwi lenti nama ta la de ban pi ya la kasap ki pong ban pe ki la de bat khang ba ki nyu i kata ka la ka kabu ba ka football kandai hi kata ka kam ka ba pinbit pinbang ki ba wara ka mai ka ji kumjo tasani hai ne khadu ko ban kentu ban ki pok ki rang ye tu ki arpli ki team ki banyakun kanong Thmai baka Gentru baka team ka bakin saitam kanyo ay kanam jo nakwa ye kaban penkenmau yu piang ni namakam le ban kot yengi tang mangiwan ye kaban pitkai kadon ke jingmut haba ngiwan hakam kum kini kirensan nakawai kawai ke team haba ngayu i ya ki club ki bala affiliate baka Ri Bhoi District Sports Association
Piladon hadu sispa arpotali iklong. Kabamot mental lana kawai ke tim kedon tang arpomot ikena samla. Pilate song yaki araja sospa ikun samla jong katai boy. Nang tai susu lada bisim saki official san mut nakawai ke klub. Kata kalau poin terus pak lada total kalau poin lah aja. Pila peni bar pila play ke platform. Naga benta ikun samla jong katai ni boy. Kalau gay ke masuk tunat bagi tip wala mga menta mga wan magana sa banyo ke district. Abangan non agad ni kamadan habang pagkay football. Dalong sa kabalong ngan habi siya kaway gatin. Nang kami tubre mga laro haji mo jukat kanton ko siya. Nebiya umno na. Ha? Ladadon banong malkantay pagkata kalong bubakara utaw lo bakala pa. Ban utwakro. Tadaw kalong namar ila kay ka Spain baka France ni siya sa kuwi team. Tabalay ladahang niru Indonesia. Ya kaway katim. Tenre ngakam sukunat Indonesia ya katim kabadan ke disiplin. Katim kabaya kay in a very fair manner. Katim kaba respect bagi baburom ya kinong priyay bagi organizer. Katim kabadan kemensim juga sporting spirit. Katim kabadan kemensim ban prinsur ya kita kena samla. Dia ngaso banong ba kani ke football tournament lingba ka Ri Bhoi District Sports Association. Kadon ya ka thong ke joka ka bangati kina. Ba kadon ka thong ke joka na ka banta bante son ya kun samla jong kani ka Ri Bhoi area barangoi. Terbawa ma ya kani ka association nani kini ki platform ka wakidon. Kamne bande ki platform ke ban ya penyapai ki penyapra ya pi kum kinong song jong kani ka dong ka thai barangoi. Kani gede platform. Lada bidon na kaju kamisem ban kintiu. Ban wanra ke jing ye. Jong ka tang ke jongpi. Namar de mapi ki try ki beri ban sutu ya kata. Ni ki bawan na sabar jong Ri Bhoi area. Kay ka manginon manong kolong. Ni sokmen bangin ikunat bangin pej balada. Kadon kamisem jong ka jing kawai kum ke area barangoi. Inso tenan par inso kumen ladang yoi. Baka don kajing par kajing teli jompi kum Ri Bhoi area. Nagadagadaw sim ya gadi kakabu. Kum ginososong jong gadi kadong time Ri Bhoi area barokoi. Ba pindai dalili lu bansa ya kino ki force iban wan nakabanta ban penyapai pi kum ginososong Jonga time barangoi. Shanta Group of Institutions, Bangalore, under the leadership of the most popular public servant Shri Dr. K. Sudhakar, the institutions offers academic opportunities for full-term courses to short and long-term training. Around 500 students from various states are pursuing various courses like nursing, with 100 multiple teaching and non-teaching departments comprising of 500 students pursuing graduation, post-graduation, and doctorate courses. The state-of-the academic facilities of Shanta Group of Institutions provide practical training under the supervision of faculty members. At Shanta Group of Institutions, excellence and academic combined with exquisite facilities like sports and games, gym fitness center, digital library, hostel facilities, and also they provide 100% quality placement and merit scholarship can be provided to meritorious students.